Hadian bagi kimi kikpa kila pelut ya kapor bat khamtam ya jing pelut ya kapisa ban kersan ya lagi joki khon kiti ban penang pen start eki wat chadu ki kerdan ki bakam salor Hynrei ke ba pendiau pat ya ki kalong ba lada ki khon kim yo kam yo jam wat hadian bagi la pendap ya jing puli kumju ke jing penyau ya ki samla hadian bagi la trejitam bat minat top ha ki jing puli ki jongki namar ka de ke juk kurdu kam sarkar kani ke kubor ke bangin walam sepi hagani ke jan miet le asia kan long pat kan nuksa bat ke jeng aimen sim ye ki weipan namar compare da phem yo kam hadian ba pila pendap ye jeng puli namar ke jeng nang jeng start ka dei pat ka atiar ba pen phai khmat shaki kam ban yeng halaki jong ki jan Kani ka kenhuan ka de ke jongki laingut ki samla Shemphang khasi ke bala pendap ke jing pule engineering hak information technology pakentop yu samla kenjai seliang u bala pendap ke BTech IT u samla Melvinson Khongpai u bala pendap ke BTech IT bat u samla Riboxius Nongspung u bala pendap ke BTech Electronics kide ki samla ke bala pendap ke jing pule la katto kan esnem Hynrei kim shemlai okam sarkar kumbaki kemit lenti nadu shwa bakin jiat ke negalan banlet pulia Hynrei ha ka Sdang jang ke snem ar hajar arpho bawanan shop ka khlam no knyang Jingpang COVID-19 kala ketek ke jingmut jing perkhat jongki kumno ban phai khmat no ska kam la jong da ka banan kam ya ka jingnang jing start kat kum kalan ka baki lalet pulia hadin ke jingimir jingmut ha halor kene ka kam kane ka kenhuan ya ka bal ai kerteng ka Megha Tech Solution ne ka MegSol kalau terwai kita cakap pulih kentuk bagi school bagi college. Kumno bat penrung school ne college leng ba ke portal ke belatip kum ke online admission system. Da ke bapendan kam da ke internet. Highway kamera bagi shuai hamulai shelong. Kani ke kenhuan ke sandur bat penbit penbiang ya bro ke jingdan kam jong ke online admission system tang kum ba arsngi. Yung ba third and fifth semester kin padan ako sinar ako siyang kamas. Yung maka-integrate po ka bank jongki ik namba nakalink ke jongi redirect sige Hoi nadu bengi pas mengilak ya tri hi shani shatai badan ngimpat yo hi kata kam sarkar wa langi ngelek ngi persang Hynrei ndapet akan ni kapor menta ini up thana ka sarkar ki kam sarkar mo kamla banlong nomor ba kaduna pala ka kam sarkar ngitip hi nadu basdang ino kan COVID-19 ki school ki lakhang ki college ki lakhang ban move shrum shaneng ru haduk ba ino ka jingmut jing perkhat jing ki briru kalong e ki ban pelut por lanai ki long bitin op jebieng ban pelut kata puar Hynrei lepet pada kawai kaliang kani ka pandemic kala apli kalat yangi dah kawai ka rukom nah ha ka bangi la ban develop ikini ki software ban yarap iki wiki college ma hadian beladap penbit penbiang ya kene ke online admission system kani ka kenhuan ka IJ kai ru ikino penyat school bat college kumno ban penan kam ya ka bat tang hadian kendiat sni kinong tre jong ki jaka pulie kilala ban penan kam namar la sandur ya ka haga tagar kom go pensuk igi baterai igi jaka pulia kum jo igi kena bat samla pulia ha bagi penrung kerteng ya la dia ban yo jaka pulia hadin bala jag ni ke pandemic ke ke bangi ik long babaru ngi semjinge khanta makayat ke yang hakayo ka hat kayo ka kot adon ke jingta shibun hakliang baro hari ke bakhamson khmadingi ke long ba hadin bangi i ba ki school ki college ki lakhang khardep sisendan kata kamut bagi khana ki kim yo shuban lai ki school ki jongki wat ki exam ki la postpone ki school ki university bar khoi lakhang khardep
Batak daw kalau pensusi ini bengi page ke beja kalong ba ni don ki merjan ki merpa ki bahing hasam ki ba ki bisyam ki jing ye ti ngilep no ka ban kong hi ngila ong ba ngin persang ban approach ki college ngila persang ban pen ki ban introduce ki da ka online admission system te ki don hi ka tu ki college ki ba ngo ya hab ya ka idea ka jongi but kila ngila bu appointment berki ngila fix ki date ngila ai presentation iki ke ba ke jingmentoi bikila ban yo nang ne biki khana ki ba nasor kumjur nang kendong kila ban apply ya ki admission ke jongki berki college sudah ka basuk kila ban ya communicate berki khana kani kala irap sibun bat kumba ngila ihi bahadin bangila ada host kani ka software jungi online ke feedback ka bang yo hi ka de belong positive. Bun ki jing ngi kendo habang ya lenti niki client na ni kinu haki project na ni kinu Hynrei ngai ngu ublay bangi laban pendap ban kita ki bro ki bangi temu haka jo kapor ngi ai ngu ublay ru haka ni kapor ba ngila ban pui sya kani ka way pat ka benta jong ka software development ya ka bangi laban pentebet haka bangi develop yakini ki software ban kalau long ka jingerap sibun khamtam yaki institution hakani ka por de kumjuru nga specialize hakani ka network security but firewall kita ki way pat ki service ki bangi offer nakani ka firm ko jongi kumba kalong menta ka MegSol kala dep pensionai ka online admission system jong pratali ki school but college kan thop ru ya ki bahaki than nong kendong PCN ulayo ro bantuat jingmut na kikat to kaningot kinong penyat school but college bani asngo na kihi halor ka jingmentoy nak online admission system. Mensyah pod mengidan ke offline system lada hapo within the college ngidan kumbas ngidon ka higher secondary section ngidon ka UG section ngidon arts science commerce and professional course higher secondary section ngidon arts science commerce but ka PG ru ngidon ka MA Pol Science but education de baro ki student ki bangin admin kinlong kumba khalar spak de lala kalas kumi higher secondary but UG lai hapor bagi sim ya kena offline system kemudian we student kiwan but argut ki parents telah kilong plus pa kemudian within the campus ngindan kumat hajar south spa kedan wat admission mereka ni ke pandemic pada kamsya yang ngiben long komta maka don ki don lagi jong ki protokol ni ki SOP ki bangi hapan buat te kajing rap kajong kini ki kaneka make solution dai ka baki hot kerteng ki officially kala solve ik problem kajongi ka ba ki admission ngile online admission kata kalong ki student ki ba within the states of Meghalaya pat ngiyo ru ki admission ki apply from outside the state from the entire northeastern region dekla solve yang problem nakalang ka sarkar ru ka first option kalong with the online Hynrei for a section of people baki bakim la ban le even kani ka blended mode la ni ka offline ru kalong ti nakalang jonga hi ngas ngo ba kani ka form kala irap yangi hado kata-kata dai bakal solve ya ka problem go jongi teng ngas ngo kumba ka kala long ka jingmentoy yangi kum college kam tam kani ka por jong ka pandemic
ka admission kayat bet Hynrei kayat online admission. Tining kong pengalaman ong ba kaya yarap shibun mo na ya ka school berkawai kala yarap kamtam ki kena namar kamtam ki kena ki ba shong ha hinong kendong mo ban wan da do na po na sport snong jong ki sedo sport shalong kata ka require a lot of time mo na ta ka bai kali ka mo ka bai ka transport ke iru kala sif shibun ti ya ka kala soft shibun ya ka problems ka jong ki kena mo. That is number 1. Number 2 bade kata ka jingyang mo ki lain komentar ka por pandemic kemudian ka dibangi hab maintain bahaya kita ki procedures jong ki SOP ti mentar ka jingdon jong ka off ka online kalaya rap shibun namar bahau ka don ka offline ti admissions ngi so thu hi can rush habadon ka babon ka rush pre ki khna pre kalaya ya lumlang mo ta ka taru ka de ka bayar rap shibun kan ya ka na liang jong ki khna school ti ka balai ka long ba kani ka admissions baki yo ate kamot kat kun kani ka jing batai jo kini ka on the very same day itself ngila la banjir ki khna kamot hakaju ka sngi ka masndep hi kata ka ya masndep ya ka procedures ba ka kila de ban le immediately in the evening ngila la ban ya thu yaki through SMS or through email ngila ban ai jing tip khna whether they have been admitted or not te kani ka la yarap shibun mo ya kikna bat kere rap yang kum ka school kala rap shibun ni la ham duna ya ka paperwork ni ka time consumption kala ham kala rap la kata kaliang ti na kata da wang ka bun ka jing bentoy na kaneka online admissions ha ka jing ekran bagit khot jong MegSol kalong shisha ka khubor ka ban aimen siam ki weipat ki samla klam jam wat hadian bagila pendap ki Jingplie hakikardan bahalor banwat daki weipat kilat klenti ban yang halaki jong ki kicat kumjo ban penon kami ka kerdan ka bakila pulia kum ka atiar ha ka baseng ya kano ka kam lajong te halor kani ka jingle jungi ya kani ka online admission portal ngilap ba ka bun ha ka opportunity namar ba ngi nang le mental si prana ne khandai tli ki college ma kat ba ki college hapo shillong ki bun ngi da khain sa ki school ru ki bun so ka penong ingi ba the fiwat ba fila ban i ba there is so much opportunity an kata hiru mangkwak ban pasat sekiwei perki kena samla mo ba kebun kalat ladang inang menwat e kalat an ngapet mentale kini ki kena ki brang mi mentale tharangim don kam syu hi ban ong ki ba mo ka kaduna ka kam lap namar don katu ka ningot ki parlok mo through this namar kanika situation kila sedang lah lagi jong kikam kila sedang ya kila sedang you te kamdei ka bakut kawai ka jingkhang kala ban khang Hynrei ar lightly ki jingkhang la da filawat ka don bet ka jingkhang ka ba pli Nakaleng kejongahi ngasngom ba kalong ke kaba so tenan baki beriu kejongi kisamla kejongi kibala along qualified ya kaneka kam kila tur sakman bat kila lawan penbiang yangi kan ha te nakaleng jonga ngai ke jing kublai yaki pat kum juro ka jingker khu kurdo ba kinang ya sakmat to na liang jongi tingi ngi song kemen ba ki mi ki brio jongi mo na ka jai brio jongi man shim kalong great challenge yaki makin shim ya ka big project mo ma all along ilong so dependent yaki wake pat ki jai ben rio tingi song kemen but bagi i yaki bagi ki mi kumni ni sokmen nam ta jing nam ta kam bagi kile maki bat ni shukwa ban wish yaki the very best for the future project.